Hakani ka video la banyo I ya uba Jonathan Siem ubadai unong yalam jong ka Meghalaya Youth Congress ubo persha jor ya ka jingsha kem jong u president jong ka National Youth Congress. Ina kaliang jong ka Meghalaya Youth Congress idon hangni I executive committee jong ka Meghalaya Youth Congress I persha jor ban I penrem ya ka sorkar BJP ya ka jingsha kem no jong president juga Indian Youth Congress namata ketu ka protes ka bakile HKI summit ka Bandang Sulong Sien. Kini ke protes ke jingsha kadai ke peaceful protest kadai ke democratic protest bada keju ke puar kadai ke issue base. Dan henrai ni penban ba ke BJP kala kemno ya u presiden jungi udhei banucep bat kila set patok EU bat dang sien udang yok bil. Treke ai ka ba pensngau ini kum ka Meghalaya Youth Congress ban persya kini kalongbar kum ki khun samla jong ka negeri India ni yang niru tang nam ta Youth Congress ndrei kum uta khun samla jong ka negeri India ka bi ke jongi bangidon ka hok ban protes ngidon ya kata ka hok ban protes kat kum ka constitution jong ka India kat kum ka artikel khat khandai idon ka hok ban protes ya kanu ka cingle bakla nakaliang jong government nagani kaliang jong sorkar de habangi phairu kum busyong ba ka cingmut jong protes ni shepting kum kun samla ngidon ka hopru ban protes ke kanu le se habadai kanu ka bentar henrei kum ka government ke BJP bat ngi ban ki kem ya ki ba protes ki pen sitom ki pen saja henrei kum ka Youth Congress kumut ladang ngimyo ek takalat ku hab lada hapo ka demokrasi country ke jongi kadai ka hok ban protes bat kamdai ban dite ne ban set patok ka demokrasi is all about debate la ne ka chimpen shai na kaliang tuki balai ki kem da kumta nga kentu nga weru ya ki khun samla hapo ka jela Meghalaya ke jongi ru mangin long political aware habidai ba kanu ku policy ka ba penmi na ka sorkar khnang ba kalawai kecongi kalong kaba syai kalawai kecongi kalong pasnga ya kumta nakaliang cong Meghalaya Kongresu ka yang scam lada dai ke isu hapo Meghalaya lada dai gunu ke isu ka bakta ya kacat benriu kecongi ka bakta ya keri India kecongi ni yang scam ni tresitom bat ngimnom island ya kecing lek don bor cong ke government ya kumta kum ka BJP ka babat ya usan syar lakam hapo Delhi ru kadai buan long aware bat mentang I penban baga BJP kating penban ini kun samlang nomor balai kiting nomor giwenra kacing keli kepadai habidai bat ke imlang ka salang habidai bat ke development habidai bat ka issue nam ta kun samlang bat nam ta kari bat ke chat benri hi borok away